Bentang ini page ya kishpeu teli kiri ki bangila ban kamai pisa kambun na YouTube. Namar kini kishpeu teli kiri ki kamhe ya ke RPM bani ki weipat kiri. Kari India jungi kadai kari ka beduna baha. Hakane ka RPM ne naga bangi kamai na ki 6,000 ngot ki ba page ya ki video jungi. Ka RPM ha India kalong tang not $0.100 US. Baladangi pen kelas ya ka pisa India ka dor ka ba khandai pheulai tengka $10 kalong tang kumba sau pheu ar tengka ngela ban kamai na ki 6,000 teliki arts ki ba mi ha ka video jungi ka bangi pelaj YouTube. Henry ka nega dai nag benta ki long video ki badon 3 minute sya jirong bat ka RPM nag benta ki short video kala ban kham duna na kane. Te mentang ni pe ya ki pheu teli kiri ki ba he bha ka RPM na ki wei pat kiri kat kum ka jing batai jong kiri wat mne. Ka ba pheu ka dai kari Netherlands ka RPM ha kari Netherlands kalong $1.500 US. Baladangi pen kelas ka pisa India kalong hadu san spa san pheu tengka badhaga ne gari ngila ban kamai hadu san spa san pheu tengka nagi 6,000 teli ki arts ke bami ka video jongi ka bakhandai ka dei kari Ireland ka RPM haga ne gari kalong $100 US. Baladangi pen kelas ka pisa India kalong hadu san spa $100 pheu sau tengka ka bapra ka dei kari Germany ka RPM haga ri Germany kalong $100.0 US. Baladangi pen kelas ka pisa India kalong hadu san spa prapheu ar tengka kabah nyau ka dei gari Norway ka RPM haga negari kalong $100.100 US. Baladangi pen kelas pisa India ka RPM haga ri Norway kalong hadu $100 spa ar $100 tengka kabah $100 ka dei ka UK lane ka United Kingdom ka RPM ha UK kalong hadu nyau $0.1 US. Baladangi pen kelak pisa India kalong hadu $100 spa $100 khundai tengka ban ngila ban kamai hadu $100 spa $100 khundai tengka tang na ki 6,000 ngon ki ba page ki arts ki ba mi ki video jongi hakiri jong ka UK kabasan ka dei kari Switzerland ka RPM haga negari Switzerland kalong hadu nyau $0.100 lai ladangi pen kelak pisa India kalong hadu nyau spa khat nyau tengka kabasau kadai kari New Zealand kadai kari ka badon hapdeng duriau ka RPM haga negari kalong hadu khandai $0.R US. Baladangi pen kelas ya ka pisa India kalong hadu pras pa nyau pheulai tengka balada don ginong pej ya ka video jongi ha New Zealand ngilala ban kamai hadu pras pa nyau pheulai tengka tang na ki 6,000 ngun kabalai kadai kari Canada ka RPM haga negari Canada kalong khandai $0.100 US. Baladangi pen kelas ya ka pisa India kalong hadu khandai spa sau tengka kabar kadai kari USA ka RPM haga ri USA kalong hadu shipheu $0.3 ladangi pen kala ka pisa India kalong hadu 6,000 khanru tengka padahal kari USA ngila ban kamai hadu 6,000 khanru tengka tang nagi 6,000 teliki arts ki bami ka video jungi Bad kari ka bahe TAM ka RPM hau news nem arjar arpnriu kat kum gejing batai jong kiri wat mnya kadai kari Australia ka RPM hagane kari kalong hadu khatwai point khandai san lane ladangi pen kelas ka pisa India kalong hadu 6,000 shispa arphulai tengka baladangi anu jor bat ka RPM ha India ka Australia ka tambun sya namar ka RPM ha India kalong sau pheu ar tengka kat bah Australia ka RPM kalong hadu 6,000 shispa arphulai tengka balada ka video jongi kadon kumba 10,000 ginong pej hakari Australia ngilala ban kamai da kilak tengka Henry sa ko waipat ngidai bantip bagane ka pisa kanom poilut syangi namar ka YouTube kan sa shim hadu 100% bad ka ai syangi kumba 100% balada ka video jongi ka kamai 6,000 tengka sanspa sanpeu nginyo mangi bat sauspa sanpeu kan shim ka YouTube